Univar Laispa Sapo. Laispa Sapo. Haga ketengok pa badukon badamansem bakoit. Amen. Kajing e jong tura jing Yesus Kristus bad kajing e jong oblay lembar kajing slog jong mansem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ko hanmen ko para ko heb ko beret how Jesus Kristus haga neka step mangi kum gikun gijungu ilawan akmat jungu banangu banaidem banyero na gebenta kijing e kijing kerku keba ula ai hangi keba ula thesei hangi iwei pe iwei ha kene kasitayo kebaladep habangi sedang ya kene katayo kebathamai kadai hok inga badepi bamangi ngin IT lade hau to ken ha kene klemat ha kene kamas kebakoj ngi IT telitelan yalade ha kikti ha gejar gejingu ha gejing sumar gejingu ha gejing sukher gejingu kenang bamangi nginang la susu ban em kata gejing em Kristen ke bapura bangila ban pandap hok yala ka jong ke kamram kanu ke kam ke bangi simti ha gejing em gejingi ngila ban le yaka ne pan pandap yaka da kata gejing janai jong gejing em kumau jisu ha gane kesngi ha ke gospel ukhot wearing IAP bangin pekme yala ka jong gejing em bad bangin dan kata gejing kelak bamut ban em kata gejing em ke basisur te ha gane kesngi ko hanmen ko para habangi pusan sepang gejing em Kristen gejingi gejing khot gejing ban em gejing em ke basisha gejing em ke basidur gejing em ke basisur to ken ngin pet yala ka jong gejing em ha to sisha mangaban mapi ngila em na em ya kata gejing em ke basisur kum ki khon gejingu kum kita ki khon Kristen ki ba ula ayengi den mata kadaw ha kene ka step haswa bangin trua ya kene kamas ke bakhoj
ko hanmen ko para tongin pen khoj tongin pen subay ladi ngi pen bab na turai na baro kina kilat kilat kitam kiduna gejungi da keba ngi aduai rengkat lang nga pla hablei badan bor baro padiapi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da gijing perkhat da kiftin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata agar pada kamaria bukhoj kabaisa kate soti ya kengel berkira khoj pada pi ko hanmen ko para banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama biki pop jungi unyalamingi sha kajing em bom chukut amen. Who try to ease an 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 Who Christo is an Who Christo is an Who Christo is an Who Christo is an Who try to ease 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 an Who rock who plays your throne that I can know Jesus I keep a real battle that I come on lava Iya ya me ina manimane iya penanguro magisu ya me Who try to place in man Who pardon or baro Who put my way who come Who try to Jesus grace Who gonna run away but he keep on protect Who can get you get back Just as we need Eta mame baku Eta mame utra Uwe maakita Mame do Jesus grace Mame bayalong kay Chiyalo kawe Adu masipaku Dagang kamupa Dong ini aduai Iwan rai kejing temu jungi Hakmat ublay try kenrat Hakanai kemas kebukuj Barkum jurungi duai nak banta Kajing penkentang yau Bishop Ferdinand ha Jawai Diocese ha Umulong Parish Iduai baka program Pementa kesngi kalong kebejob Kalong kebasisok Kawan rajing menta ya barok kita gibruk belesim benta bat kamtame nak benta ka Jawai Diocese Inang ya duai ru nak benta ka parish kajungi kamtame nak benta kirang ba jong ka parish kajungi kiban salej cha mau kun yang beri mau kun join bantolong ya kajungi lang iduai nak benta jungki mau blai try kan rat kur kurdo ya barok ki kam ge jungki iduai nak benta ki program gejungi ki ban salong hapo ka parish nak benta la syai kasngi ke ba mangingin wan hapo kane ka yingko yeng kentang ban sementa ha ka one day convention bat kum juru nak benta ka mega convention bat kum juru ka jingya seng ke ban salong ha ka arfa tarik ha ka parish ka jingi ka procession Maria ka jing pedang kemudian benengkong Bad kumjuro ke jing penskam ya ki kena samla ki jungi. Ni dua anak benta baro ki program
bagi long kiba job kilong basai so kam tame ka jing kre jungi kalong kaba kerpang nak bantai kine ke jing seng ke jungi koblei me bapan pau ya kabor kraw jung me kam tam ha ka jing ma bat ka jing isnei to the kar hai ya ki jing jong me halor jongi ba topen long ya ki to ki ba pen kloi ban poi sha ka jing kular jong me ba kin yo benta ha ki ki ba ha jong ka beneng dau trai jing yu Jesus Christ u kon jong me wi mat ba san sha reng kat bat me ha ka jing long ka wei jong man sem ba ko u blai junam la junam amen. Kejimpuli panengkong, kejimpuli naga kitab u Ezekiel na thulupa, kal nangga pakat pra, kedekat arpsan, adu arpu pra. Utrai uang kumni, pi ong kajingle jong utrai kamlong badai, tu syashkor menta, kuying Israel. Hatu kajingle jonga kamlong badai, hatu omdei kajingle jong pi kalong bamdei, haba ubah uriu hok upaino naga hok jong u pat ule yaka pasniu un sayap naga menta kata naga benta ka kam sniu pa ulale un sayap haba urius niu upaino naga pasniu ka pa ulale bat ule yaka badai pat yaka babha un sapen yaka ching namar ba ulas thu ba upaino na benta kipop kiba ulale da shisha un yap kani ketin jong utrai Sam Arkusan nomor news Pak Iwe. News Pak Iwe. Ya galenti jome duk dau batu ikan kajing sisa jome kantin yang putra syami trai ngagan tiga lagan si
Kajing puli na kasiti u Paulus bakoj Syaki Kristan ha Filipi. Ko para ladadan kano kajing pensilur hau Kris. Kano kajing ai mensim na kajing it. Kano kajing yasalok hau mensim. Kano kajing sungo melung bat kajing sungolem. Tu pendap miar ya kajing kemen jonga. Da kabayadan kajing mud. Kajing it. Da kabaya long kawai kemen sim bat kawai kajing mud jing perkat. Wat le ai da kajing kwan mentoy ne da kajing kalau. Henry ha kajing sungorit tunyau ya kiwai pat. Kiba khampa pan ya pihi. Tu uwai pa uwai na pi unpej tang ya kajing mentoy jong uhi. Henry ya kajing mentoy jong kiwai ru. Tu don ya kane kajing mut ha pedeng jong pi kapaladon ru hau Kris Jisu. Ubala uladon kajing long belai. Syam lan yau ba kajing ya rangkat bat ublai. Kalong ka ai kaba enkop sarong. Penban ulap ben suda ya lade da kaba syam ya kadur jong umrau. Palakha ha kadur kibreu. Bat ba uladon kajing long breu ulap penrit ya lade. Da kaba kongo hadu kajing yap halor keding penakeng. Nakani kadau ublai la kentiu ya bat ula ai ha ka kerteng kaba halor ki kerteng barok. Pat ha ka kerteng Jisu ka khok siu barok kandem krup kajong kiba ha beneng kajong kiba ha ka khandau pat kajong kiba ha po ka khandau pat man uthale unphla po Jisu Kris ulong utrai ha ka burom ublai ukupa ka ktin jong utrai. Isongo yau blay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Gilang brotonga kisah skoria kaktin jonga, ngai tu yaki kipat kibut yanga. Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat piru. Kajing pule na gospel bakoj kat kum o Matthews. Kaburam Kaburam hame hame kutrai. Hakata kapor ujisu ulaong ha giling do rang ba bat kitemen kisan jong upaj ba pi perkat kumno wayubreu uladan arngut kikun ulalej sha ubanengkong badul ong kokun kilet rei menta kasngi ha kabri sawan ula jubab ngamtre henry hadin ula babe bat ulalitrei nangta ukpa ulalej syaukun baar bat ulaong kumju ula jubab ngan lej pa henry sem lej uno nakine ki arngut ubale yakamon jong ukpa kila jubab ubanengkong Deu Jisu laong haki shisha ngaong hapi kinonglum khajna bat kinuti kinrung ha kahima ublei haswa jongpi namar Yohanes Baptis lawan shapi ban kdeu yaglenti kabahok bat pimsem langit yau Henry kinonglum khajna bat kinuti kilangit yau pipat wat anda pilayu yaka pimsem kala kabamut hadin kata bat ngit yau ka gospel utrai Kajingero yame ko Chris.
kohan men ko para dan kowe ke jing ong ke balangkot ke ba ngi yolesi ngi yosngau ban kapor bad yolesi ngi lapuson ya kene ke jing ong sisin ne arsin ha ke jing em ke jungi kala ke jing im pin salaj im kala ke jing im pin salaj im shisha kene ke jing ong ke balangkot wala da kalong ke balangkot han rei ke basho jingmut hadu kata-kata bat kadon ka jing yadei ka bayajan hadu kata-kata bat ke gospel ke ba ngidang suyos ngo menten kela ka jing im jung pi bat pin salaj im lada pim kela ke bamut pin sayo ya ka jing penrem ke bamut nginom yo ya ka jing im bom jukut lada mangi lane manga ngamsem don kata ke jing kela ke bamut om don ro wayu briu u bom don kam ya ke jing kela ke bamut ha ke jing im baro mangi ngi don kam ya ke jing kela ke bamut namar ngitip ba ngi baro ngi don kam ya ke jing im bom jukut tela da mangi ngi kwa sha ya kata ke jing im bom jukut ha ke jing im balawe jungi ngi don kam ban kela ke bamut ha ke jing im ka junga ke jung pi ngi ai lenti man kapor ngi lenti ke balangkot ngi ai lenti ke bajngai ngi te bahabang ngi ai lenti ngi myo ya ka wei ka lenti ka babej straight ka bang ki bang ka babej nadu basdang hadu bakut ngi don kam ban ya khongwan ngi don kam ban kiu ngi don kam ban hiar ngi don kam ban shim saka left ne saka right bating teng habang ngi bakla ban ya lenti ngi le komno ngi tek ka U-turn ngi ong mo ngi shim ka U-turn ban phai biang khnang bangin poi ha kalanti ka babha ne ha kata ka thong ka jungi ne ka destination ka jungi kumjuru ha ka jung im jungi kum ki kristan ha ka jungi islanti ka junga ka jung pi kat bang dang yaj ngi yaj bakla ngi yaj ne ngi shim ya kalanti ka bomdei ka ba bomdei ban shim ne ban yaj dei nama takadau ha ka jing im kristan ka junga ka jung piru ngi ha ban shim ka ne ka U-turn kata ka U-turn ka bangi ong ha ka jing im kristan ka jungi ka dei ka jing kelak bamut habang atib bamanga ngalayaj bakla habang atib ngalayaj ya kata ka lenti ka bomdei ka bangadei ban yaj ka basuong bej ladang atib ladang asem bangalaim ha ka pop ngadei ban kela ka jing em ka junga ngi de ban shem kata ka U-turn ban wan phai biang shau kris sha kata ka jing shai ka jung kris sha kata ka lenti ka bawla pan i yangi bangi de ban yaj ngi phai na kata ka pop ka jungi bat ngi yaj biang ha kata ka lenti ka ba kris ula pan i yangi nel ai yangi iwe pai we ha kana ka gospel ba manta ka sngi ko hanmen ko para ngi yos ngeu ka jing thu khana ka balangkot bat kaba syam jengmut hadu kata-kata kaba Jisu ulai yang abadi pi kimat pusan udon wei ubreu udon arngut kikun ubanengkong badu baar ubanengkong hawa kupa wong kilej saka jing trei uang ngam trelej nganom lej Henry hadin kato kanepor udon kata ka jing sngew halade ba ula tam sneng yau ble yau kupa jungu ba ulayaj bakla hadin kata udon kata ka jing babe uong ba menta ngan penbej yala ka jong ka jing im ushim ya kata ka U-turn ka jungu bat u penbej yala ka jong ka jing im ukun ba arpat ngiyoi habok pa ulay jakma jung uong kilay tre langka uong hooj pa ngan lej dakasur kabapan kemen yok pa kabapan jam ya kadadot ka jung pa hooj pa ngan lej tre langka ngan lej klempep ngan lej Henry hadin ba ukpa jungu ula jengai na ule komno uklem le ya kaba uong hooj kino na ginagi arngut kile ya kamon ka jung pa kino na ginagi arngut kiba im ka jing im ka babha kini ki farisi ki sadusi ki start an ki jubab ubanengkong ngiru klempep ngin sa jubab ubanengkong dalaleng im jubab dalaleng imong ubaar uim ka jing im ka babha ngitip syai katkum ka jing im katkum ka jing le
udai ubanengkong ubale ya kamon jong ukpa te ujisu lengba kine ki arngut ki khun ki ba ulayak ukren ha ka gospel memanta kasngi utheu ne ukdeu ya ka jing im jong kito ki breu ha ka por ka jing u om dai tang ha ka to ka por han rei ka don ru ka jing hikai na ka banta jongi ki breu ki be im ha ka ne ka perthei bamanta ha ka ne ka juk ka bamanta ha ki ba shong ha po ka ne ka ying mene manta ki ba yos ngeu ya ka sur ka jong utrai ha ka ne ka khlemat ngi long kum kita ki breu ki ba im ha ka por jong jisu u jisu kwa ban hikai nang kong ya kito ki breu ha ka por ga jong u henrei mentaru u hikai yang abade phi ngim dei ban ong bau jisu kren tang yaki kam dei yang kam dei yangi henrei ukren u hikai u kdeu badu theu kane ka jingetu khana na ka banta ka jing im ka junga ga jong phi ru kum ju dei na mata ka dau kendian ngin pej kino kita ki grup kita ki breu ki jaj breu ki bahap kata ka kategori ukun banengkong bat ukun baar niot ngilatip syai bau jisu ong ki nong krong khajna ki nong pop ki nuti barok kine ki dei kita ki balong kumukun ubanengkong ki im ya ka jing im pop ki layat ya kata kalenti ke bakim dei ban yat ki la tam sneng yo blei ki la kan taj yo blei kim nyau kho kim nyau breu shu ya kata ka jing hikai ka jong blei henrei haba ki yos ngeu ya ka jing khot ka jong blei haba ki yos ngeu ya ka sur ka jong blei but ki la don kata ka jing ngeu halade bangala im baklakat kine kisnam bangala yaj baklakat kine kisnam ngade ban kelak bamunno dei na mata kadau ki don kata ka jing kelak bamut ngiyoi ha ka gospel barakhat u Matthews ubade tax collector lane nong krong khajna ngiyoi bamau don ka jing kelak bamut ha ba yos ngeu ya ka sur kren jong jisu habau jisu khodiu ban bodiu ban i ya gitu baro ngiyoi ka Maria Magdalena ngiyoi bon ge kentei ki be im ha kata ka jing im noti ka jungki ha ka jing im runar ka jungki ha ba ki yos ngeu ya ka jing hikai jung jisu ha ba ki yos ngeu ya ka jing khot ka jung jisu ki don kata ka jing ngeu bangala im bakla ki kelak bamot ki dei ha ka grup ka banengkong kumuto ukun ubanongkong uang M Henry Harden ubabe ukelak bamut keli lade menta kibasong hang ni hikmat kaduan mapi kebayas ngau na ying ya kasur ke jong blei keli lade hato ngalong sisa kum kine ginong pop kum ginong krong kajana kum kine ginoti hato sisa ngalong kum kine hoi klempep ngilong kum kine ngilong ki bapop ngi em ha ka jing em bapop junga ba jung pi hato manga ma pi habang itip habang ilayos ngau ya kana kasur ka jung blei ulapan i yang aya pi bangala im bakla ngala ya bakla ngakloy na em ban i ya kane ka jing em bapop junga ban imno ka jing em ka babaha ban syem ya kata ka yuten ban penbej ya kalenti ka junga ngakloy na em kasong hapi iway payway ko hanmen ko para ko hebarit banjubab ya kane ka jingkeli ka jong blay yolesi ngilong kumune ukun baar habau yos ngew ya kasur ka jong pa ya kata ka jingkerpa jong pa jong uang ho ngan le trei henrei uklam le yolesi ngilong kumune ukun baar ngi pen pau ya kata ka jing kongu jongi ya ki hukum ge jong blei ngi pen pau ya kata ka jing im kristan ga junga ga jong pi da ga jing wan jing ya seng da ga jing simbenta jongi habaro ki kam jong ka balang ngi pen dablo ya baro kita ki ritual ki bangi ong ngi pen dablo ya kine baro hanrei ka jing im junga ka jingai bak labak ya ka e ka ba
ukpa jungi ulapan i ngale ya kita baro ki kam ki babha henry ka danur ke junga henry ka jing im junga ke bahapo ngayai da kumwe kumba long kine ki farisi ki sadusi ki start an kitib lut nadong sedong ya ka jing hikai jong blei kitib lut nadong sedong ya ka jing hikai jong ka niam ju jong ki kitib lut ya ka bai ya ka jing tho ba khoj ke jong ki Henry ka jing im jong ki pat ka jingai bak labak na ka jing hikai jong ublei na ka jing hikai jong ka niam jong ki na ka jing hikai ke ba kiyo na ka jing tho ba khoj ngi long bon ngi long ha ka ne ka group bahar kumune ukhon ubahar baong hoj ngatib lut na dong sadong Henry ngam don kata ka jing im ka babha kato ka jing tip junga kato ka jing nang ka jing start ka junga ka bangayo na ka jing hikai jong ka balang ka bangayo na kimat puson na ka ktin ka jong blei kim kta ya ka danur ka junga ngai im jungai na kito baharo ngilong yolese kumune ukhon baar ladang ngilong kumune ukhon baar kohan men ko para ngidei ban shim ya kata ka yutan ka jingkela ke bamut ban penbet yala ka jong ka jing im den mata kedau lada manga ma pingi kwa ban shim ya kata ka yutan ne ka jingkela ke bamut ngi don kam kine ki sautli ki element lane ki point ki ba ngi dei ban shim ha ka jing im ka junga ka jung pi ngan chu ai langkot kine ki point ki ba ngi dei ban shim lada ngi kwa ban shim ya kata ka yutan ne ka jingkela ke bamut haka jing im Kristan ka junga ka jung pi ka banengkong ka dei ka jing pediang da ka jing sngerit ya ki jing bakla jungi da ka jing sngerit jungi ngi dei ban pediang ya ki pop da ka jing sngerit ngi dei ban pediang bangalong ubriu baduna bamanga kali makapop kanangun nangi ngi don kata ka jing sngerit ban pediang bangalong unong pop bangalong ubriu baduna ngiyoi hapo ka balang ka jungi ngi hapo ka ing kasam ka jungi haba ki khon ki em ka jing em ka babakla ka jing em ka ba pop ki kmi ki pa ki persang ban hikaya ki persang ban peni ki hato ki khon jungi menta ki long kita ki bas ngurit ban pediang ho chi siapa ho chi same ngala em ka jing em ka babakla ngalai lai ya ka jing hikai ka jung pi ya ka jing sneng ka jing krau ka jung pi hato ki khon jung menta ki long kita ki bas ngurit ban pediang em ngiyoi bagi khon jung menta haba ki bakla haba ki kmi ki pa ki persang ban peni ki persang ban justify themselves ki persang ban peni bangalong ubriu babiang ngam dunare ngabiang na dong sedong dei ma pi bakla haka jing im jungi hapo ka balang rukumju hapo ka paris jungi rukumju haba mangi kum kinong yalam bakla ngiyoi bagi khon Kristan jungi ki im ka jing im ka bakla habangi lej ban ya phelu jing mod ki habangi persang ban hikaya ki ban peni ya kata ka jing bakla ka jungki hajaka bakin pediang ya kata ka jing bakla ka jungki hajaka bakin pediang ya kata ka jing im pop ka jungki ki persang penban ki peni penban baki long ki babahana dong sedong ngalale katai ngalem ka jing babahakat kini kisnam balai ma piu lung do balai ma piu runyam balai ma piu rumba balang balai ma pi kinong yalam kirang ba apo ka balang piwan ba peni nga ngabiang kane kade ka jing yo mat jungi ha kane ka juk jungi ko hanmen ko para den mata kadau ujisu ha kane ka sngi wong bangi dei bandon kata ka jing sngurit ban pediang ya ki jing duna jungi bangi dei ban pediang bangalong unong pop kanango nangi ngilong kita ki bakloi ban pediang ya ka jing long pop ka jing long baduna junga da ka jing sngurit ngi dei ban keli halade kumbang ngila puli ha ka kitab hawar ha kalanong bakhadan riu de khot khat prang ko ongkom ne ka jing sarong ka le ya chua ka jing jot kaman sim hangamei haswa ka jing kelon kitab hawar kalanong
kebakadan riu dekat kat pra ngan ong biang sa sisin ka jing sarong ka lei haswa ka jing jot ka mansim hangame haswa ka jing kelon ladanga manga mapi ngimlong kita ki briu ki bakloi ban pediang ya ka jing duna ya ka jing long bapop jungi ladangi ngim pediang da ka jing surit klempep ngin sayo ya ka jing penrem ngin sayo ya ka jing penrem den mata kedau lada manga mapi ngikwa ban sim ya kata ka U-turn lane ban kelag bamut haka jing em jungi ngi dei ban long kita ki bas ngerit ngim dei ban long ki bas rong ngim dei ban ong bangalong ubabit wabiang ngim dei ban justify ya lade dale leiru ngi dei ban penrit ya lade ngi dei ban penrit ya lade da ka jing ngurit ngi dei ban pediang bangalong unong pop bangal im bakla ngan penbait ya la ka jong ka jing em kumjuru kumangila puli haka siti jong Jacob kalau nong kebasau dekot henriu kong biang kom ne haka ju korkom ublei upan ya ki basarong ublei upan ya ki basarong henriu ai jing isne ya ki bas ngurit ublei upe ya kadanut ke bas ngurit junga jung pi ya ka jing pendem junga jung pi hakmat jongu walau da pimla ban pendem hakmat jong uleng do wala da pimla ban pendem hakmat kinong yalam balang jung pi de ban pendem ni de ban pendem yala de kajing surit hakmat ublei bangi long kinong pop kajing surit ko hanmen ko para kadai ka dak kasien ke benengkong bangi la ban don kata kajing kela ke bamut ke baar kapoin ke baar pak ni de ban sim ladangi kwa ban kela ke bamut ne ban sim ya kata ka U-turn ha kajing em jungi ni de ban don ka jing kmiit yala ka jong kamen sim ka jing pe yala ka jong kamen sim ka jing kmiit yala ka jong kamen sim yala ka jong ka jing im ka penlong yang ban yo i bangalong ubriu baduna bangala yaj bakla bangala im hakapop hakasang lada ngam song ban duai ban puson yala ka jong ka jing im dalele ngam yo i ya ki jing duna jonga dalale ngam la ban i ban ngingim la ban i ya ke jing duna jungi lada pikwa ban lap bama pi pila em ke jing em bapop bama pi pila yaj bakla ya kata klenti ke bau turau la pan i pi de ban kmiit ya la ka jong kemen sim hakano kurkom da ka ba shong duai da ka ba shong ban puli ya ktin ka jong blei da ka ba kloi ban sim benta haki seminar haki retreat haki kam jong ka balang baper lada ngim sim bentah kene ki kam jong ka balang dalele ngim la ban puson ne ban kmit ya la ka jong ka men sim ban ngim la ban yo i ya kata ka jing duna jongi kumba ngila pule hakasam kasam ke basan puwe kasam ke basan puwe kong kumne ublei upe ya ka danut bas ngeusi bas ngeurit upe ya ka danut jong abat jong pi kajing kloi jong ngabat jong pi ban puson yala ka jong kajing em nadu kadanut kohan men ko para ngidei ban puson yala ka jong kajing em ngidei ban kmi yala ka jong kajing em man kapor kapon ka balai ka ngidei ban sim ladangi kwa ban sim ya kata ka U-turn ha kajing em kajingi ladangi kwa ban kela ka bamut bandon kata ka jing kela ka bamut ha kajing em kajingi ngidei ban long kita ki bakloi ban ong em ya kabor jong uksut kajing sneu jo kana kaperthai kiwan hakir kom baper kiwan hakir kom baper ngidei ban ong em ya kato kasur ya kato kajing pensoy jong ubomban kum ki khon samla pinyomat jibun bagi jing pensoy ha ki jing subha jong ka parthai ha ki jing di bapan subha ya ka met ya ka jing mur ka jing perkhat ka jong pi baro ngidei banong em ya kini ngidei banong em ya kini kumba ngila pule na ka sithi jong upalus shaki roman kalau nong balai de khodar pulai bangkom ni baro ki breu ki lepop bat kidan kam ya ublei ngilong kinong pop bat ngidei bandon kata ka jing snyo bangadon kam ya ublei ladang ngis-ngau ladang ngidon kum kata ka jing snyo bangadon kam ya ublei klempep ngan saong em
ya ke jing sniu lene ke jing pensoi ki bawan ha ke jing em ke junga ladang asngeu bangangam don kam yoblei dalale ngam la banong em ya kine ke jing sniu ki bangai kendu ha ke jing em jongi dalale ngim la banong em ya kine ke jing sniu kum juru kum bau jisu long ha ngi wei pai wei leng ba ka gospel ka jung u lonong ka basan de khot lai phnyeu ong hoj ya ka ba pede banong hoj ong em ya ka bade banong em ya ka ba bahang ngi banong hoj ya ka basniu ngi banong em kane ka bau jisu ong ha ka gospel jong u Matius kalonong san de khot lai phnyeu kabakadu ko hanmen ko para haba mangama pi ngilong em yakine ke jing sniu jong ka perthei haba mangama pi ngilala banjit ya ke e ke babha ya ke e ke basniu haba ngila banong em ya ke basniu ho ya ke babha kabakadu ngidon kam ban shim shisha ya ka taka u-turn ne ya ka taka jing kala ke bamut da ka jing silor ngidon kam ka jing silor ngidon kam ka jing silor banong em yakine barok ban i ya kita ke jing sniu ngidon kam ka jing silor tang ubri ubaslur ubala ban i no ya ki pop jong u ubala ban i no ya ke jing sniu ke ba ula im kat kine ki sni kat kine ki snam ki baladap tang ladang ngidon ka jing silor tang ladang ngidon ka jing silor te mata kedau ngidon kam ka jing silor ha ke jing em ke jungi kum kanuksa manga yolesi ubri ubakerni ha ka jing dikiat yolesi ngau beri bakerni ke jing dikiat ngadon ki parlok ki jonga sibun ba ladang akwa ban iya ka to kiat ladang akwa ban iya ka to drugs ka jing em ka jonga ki bapan sneu ki bapan jot ki baya lambak la ya ngadai banong em ya ki to ki parlok ki bangaya imlang ngadai banon kata ka jing slur banong em ya ki ngadai banon kata ka jing slur ban pen sneu si ya ki ladang amdon kata ka jing silur banong em nado mentang nganom wan syur rengkat bat pi namar baka jing ya de parlok jenga bat pi ka penlong nga ban ngob hakine ki jing de ladang amdon kata ka jing silur banong em ya kine ke jing sneu ban kata ka jing silur ban pen sneu si ya ki dalale ngamla ban shim ya kata ka u-turn ne ban kelak bamot kohan men ko para kumba u Paulus Ulong biang sachisin nakashiti jungu shaki Galatia kalanong ban reu do khot khanda yu ong kumni tongin nom sneu thaj ban le ya ka babha tongin nom sneu thaj ban le ya ka babha lada ngim le swai ha ka jing haka babiang ngin yo ya ka bainong ngin nom de ban sneu thaj ban le ya ka babha u Paulus ulong yangi lada ngin nom sneu thaj ban le ya ka babha ngin sa yo ya ka bainong lada ngi thaj ban le ya ka babha ngin yo ya ka jing penram lada ngin nom thaj ban le ya ka babha lada ngin nom thaj ban le ya ka babha ngin yo ya ka bainong bat ngin yo ya tau so jong ka jing kala ka bamut jongi den mata kadau ko hanmen ko para ko heb ba e ha kana ka step habangi pusan sapang ka jing em ka jinga ka jing pi sapang ka jing kala ka bamut ka jing don kam ban kala ka bamut to ken ngin IT la de how jisu u jisu bala khot yangi u jisu bala ayangi kine ki mat pusan ha kana ka step bangin dei ban kala ka bamut bangin dei ban ino ya kine ki jing em barem jungi ya ke jing em basneu jungi ngidon kam ka bor ga jungu ngidon kam ga jing isne ga jungu ngidon kam ka jing petelenti ga jungu kumbangi la rwai ha ka to kasam petelenti yangi ko trai namar me la pen i ga lenti ga jume dei tang ma me bala ban petelenti yangi token ngin ya duai token ngin IT how ne trai Jesus Christ ubal ayangi ubal pen i yangi kanai ka lenti jong ga jing sisha bamangin niat barbor ha kanai kalenti jong kajing sisha bangin yo ya ka bainong jong kajing embom jekut an yo yo Jesus Christ
Tong yin yang yin pala ka jong ka jingej. Lai span repuwe. Ngai du play Padon bong Long trao ka pleng bát ca chen le nghe du kun ma we chung try trong ni u chi so grace Punya uda umen sing Nakana mari soti Masyale bencha sadarna Pada sayap namar jongi Asli balai ulang pipan Ading kata upil syablen Usang sangka kamonukan Unapatan bisa yangi Yangi daunan sifakun Abalang katolik makun Ajing mapo majing nipah Pada jingim kabang jukun Amen Kajing doa rumit Dong ini aduai hableu kupa balai ingi kena kejing balai ingi kejing bad balak hot ingi ban kela kebamut na kejing bapop jengi on krushan ingi on arab ingi kham tame on sngap ya kaduai kajing duai kajungi ha kena klipman Nakabantao kapabuko jungi bishop jungi kiling dober ki katekes baki briu balapin khamti hakajing sumar jungki kindupsyam bamaki ki yale shilinter banyalam ki sha kajing penem ngi kerpa de me kutrai Nakabanta kane karampe kristan jungi badak bakalet yala kajing mentoy lajong ngindup kit khialinter nakabanta kajing bhajong karampe jungi ngi kerpa de me kutrai Ngigar pa de me ko try Nakabanta iway pe iway nangi banginom shayalam yalade dagajing sarong panom sngaw bangi kham halore kiway pan ngi kerpa de me kutrai Ngigar pa de me ko try Nakabanta ki brio ki bashem janjar nakano kano kadaw bakin om artatin yagajing id ublay bagajing kitkhya chung u nakabanta chung ki ngigar pa de me ko try Ngigar pa de me ko try Nakabanta ki brio baro bakin do ong hooj yagajing khot ublay pan kala ka mut ngigar pa de me ko try de me ko try Inang yai duai nak banta kajing job jong kane kasngi kam tame kajing pun kantang lang do ya elect bishop Father Ferdinand ha jawai to ai ba kane kasngi kalong ka basaiso kalong ka bajab kalong ka bamantoy nak banta ki father nak banta ki reuniam nak banta ki rupaj ba ki besimata ha kane kasngi kam tame nak banta ka jawai diocese ngikar pa de me ko try giduai nak benta ki program baro ki ba ngin sa shim dengan sa panlong haw ne benai hapo ka parish ka jungi nak benta ki rang ba jungi ban sa lecha ka balang snong jungi mau kan tanya beri but mau kan join nak benta ka program jungi balong la shai
nak benta ka jingis ka procession Maria ka jing pediang jong kinaret yau Jisu ha kasen ke benengkong bat kumjiro ka jing penskam ke bansalong hak atfa atarik mentau benai ngiduai babaro kine ke jing penkre jungi kilong kiba seiso ban giduai nak benta ki pait jong ka paris ke jungi bamaki baro kin simkhia bandan kata ke jing kelak bamod ban wan simenta habaro ki jing ya seng ne ki program jong ka paris ke jungi ngi kerpa dia me ko try Ikerpa jeme ko try. ni wan rak maru Jisu nak banta ki bapang besitam setelah ke perthei kham tame ki bahpo ka paris ke jungi ki bidang dan hapo hospital ki bidang Syah Sumar ki ba lawan pai na hospital ki balado jing kermen ban yo ki jing koi ki jing khia bar kum juru kito ki bom sim khia ban Sumar elade ne ki bom yolat ban pha Sumar ha ki hospital ki babha ngi duai bablai trakan rat unong pen khia un ktai ki unai ki jing koi ki jing khia ka bapura ngi kerpa de me ko try Ikerpa jeme ko try. ngi duai nak banta ki nong pop setelah ke perthei kham tame ki bahpo ka paris ka jungi balang ba ka jing kta ka jung blai lang ba ka sur ka jung blai kindon kata ka jing sngotu ilade ba ki layaj bakla kham tame nak banta ki long pa ki jungi nak banta ki long kmi nak banta ki khun samla shan rang bat kan thei ki bangop ha ka jing snu ba pher jong kane ka parthei supor ka jungi ba kin I kilaban I no ya kin ka jing snu ban im no ka jing em ka babha sa chisin ngi kerpat ya me ko try Ikerpa jeme ko try. jar hak donor ko jung phi IT la de hau Jisu IT ke jing kwa ke jing trang ka jing angnot ke jung phi u Jisu pediang eki u Jisu un kurku ya e ka ba phibu hakma jungu ha kane ka khlebman ablay try kan rad nong bo nong thau ngai ngoi dam me nak banta baro ke jing e nak banta baro ke jing kurku ka ba mera the sei hangi ha kane klemat kumbang lawan rak ma jume kine ki jing duai kine ki jing angnut jong ka balang jong ka paris jong ka chnong ka thau jong ka ying ka jungi jong ka jing em jungi bamarwe to ai batapan urlong ya kine baro ladaki long kat kum kamon ka jume ngi pan ya kine dau kris utrai jungi amen, Amen. Laispa nrukusan. Laispa nrukusan.
Toduai ko para ba kajing kenya junga ba jongpi kan long ba pedang ho nak madu bleu pa badan bor baro nak benta kajing ro kajing jungu kajing matoi ngi ba balang ba ko jungu baro away toi hangi ko blei ba snei ba kane kajing terwa kenya jungi kan long ba me pedang sngo ba baleng ba jongka ai ba enpli hangi ya kathlong jong baro ki jingkerku dau Kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru. to kenti wela ki danut Kentil ki jau try. to nginai ngutrai blei jongi Rai song hok bat kate. da susha kalong ka basong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bukut ko blei badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesu Kris ubalapan la yangi na kalengkor jong ka pop bat ka jingyap bakam da ka kam ba phala jong ka jingmaya pas kha jungu da ka bakhot yangi sha ka boram ba enjar kerteng yangi ka jaj ben reu balajit ka jinglong leng do ba kan jasem ka jaj ben reu bakhot upaj balap pen kerpang na ka banta jungme uban pen bena haman la ka jaka ya ki kamba jungme na ba mela khot yangi na ka jingdum sha ka jingshai ba phala jungme ba namar kata rengkat barki angel barki ar kangel ki khats em barki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jingirwai ro ya me bat ngi pen bana klem sange Bakut, bakut, bakut utrai. Musim dan baru lagi pai. Engkau percaya raya. Kacing ya roh sana. Usana syadram dam. da shisha melong bakhot ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpadi me to pan khoj pan kantang ya kine gi jing trua jungi dag ba pha yo man sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong otrai jungi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala ka man ngabha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad gabangu ya me ula kedia ya u badulai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kebanaiti na kebanta jongpi ha kajukurkum enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi ban na kebanta kibabun
na kabanta ka jing ma be ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing ngai Katasin bangi bam yune uku bangi di nagane kakuri ipen naga jingyap jong mekutra tadaru namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing penem ngi dai ngwa dem namar melenyew yang ngi babet ban yang khmat jung me bad ban sakri me da ke bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mokres ngi long ki ba lapan ya teli ka we dauman sem bakhoj tokan mau kotra ya ka balang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato panjanaya ka ha ka jingi rangkat bar Francis ukpa bako jingi ubal bad marwen u bishop jingi ka kanhon ki bishop barbaro kilingdo token maulem ruya ki hanman ki para shinrang bad kanthei ki balyathia dak bakermen ha ka jingmi pat badia baro ki balakhlad no ha ka jingi snei jongme to padiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jongme toy snei yang ibaro ngi kerpat ye me barangkat bad kamaria thesuti bakhoj kakmi jongublei ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj badbaro krekhoj ki balapens ngobahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajeng imbom jukut bad bengin ira bad pendan burom ye me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha kejing long kawe jong men sem ba khoj baro ka borom bar kejing ro chunom la chunom kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi not banong kok pa chungi baha peneng kalong ka bakhoj akerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha khandeu kumbaha peneng kai ngi mata ka chumbam chungi ka bahala kasngi batama yang ngi kerangkang chungi kumbang rogi ma bi ka bless ne yang ngi barwadi alam ngi sha ka jing pansoy henry te panla yang ngi na ka basneu to penla yengi nge kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sbon jungmi to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da gajing rap gajing snei jome ngin laj bar bor na ka pop bat ngin yo jing da na gajing jin jar baro kat ba ngi ding ap khmi lenti ya gajing kermen ba khoj bat gajing wat pat jong nong panem jungi uji sukris Namar kejumbe kalong kaima kejungme ka bor ka buram junam la junam ko tra Jesus Christ me belong haki apostol jungme ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga ngai epi wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jungme bad ha ka jingsbun jungme ta ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei kat kum kamon jungme mame ubi marbasan shar junam la junam amen kajing sugut rai kedan barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi tong ini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat jingsuk Oh good lang bro me bagi togi pop kaperte Viva
hak mi kun lang bro jong blay hak mi bukit no ki pop jong ke perthei sukito ya ki balakhot saka jing khawai jong kun lang bro ko kan rat ngam song hok man rong pok ke ying le chenga kan rai shuang tang ti kemen sim chenga kan sakia i kana batas lamu kris kan ri berkelomingi saka jing embong cukup amen. Junabar sispa kandai punyo. Sispa kandai punyo. Jaruba
Kena kelamat ni ya roy me ni sengangu ya me pendan buram ban ni mane ya me kelamat ka bakarpang ka bamelai yangi kham tame ka jingwan ka jume hapo ka danot ka jungi yang ba ka met ban ka snam ka jume ka jingdon rengkat ka jume ban ngi ko jisu bi je ha kane ka kelamat ha kane ka pod ha ka jing em ka jungi ko jisu ngi kuang ngi trang ngi ang not tang ya me marwei en mata gadau kershan yangi ai boringi age jeng jeng ba man lakas ngi ko jisu bi de iwan rak ma jume ka jeng em batali ka jeng em basuda ka jeng em batlot jungi wei pai wei ai boringi bangila ban em ka jeng em kristan ka jungi kham tame bangidang kata kaman sim kacing kloy ban kelak bamot ban ino ya gene kacing em basniu ya kacing em barem jungi bangila ban em kacing em kabatmai ai boringi kotrai kershan yangi kotrai yalam batden dalanti yangi Tong ini aduai toai bakane kajing maya bakan jabaneng kotrai kan pentamai yangi ha kaman sim bat kamet kenang bangin long kinong yo pateng lang ha kaburom lem badu kris nabang isa shitom lang badu ha bangi penbena ya kajing yap kajing u daw kris utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Kabat ki. Ublay badan barbaro un kurku yipi ukpa badokon badaman sem bakoit Amen. Tolay suk yaro yotrai da gajing em babha jung pi Yesongo yaule. Sanspa arpo. Sanspa arpo.
Come join me, keep a couple try, but in time, I do know. Come join me, keep a couple try, but in time, I do know. Kamarian kapenta, ikan bajomi, nai makur bagasi, kam pelajomi. Kam jomi, kiba kapatai, badenta bajuna. Kam jomi, kiba kapatai, badenta bajuna. Bebede urang tau baru bejowi, begabur bajing syai, bajing em jongi. Kam jomi kiba kaputai, badenta bajuna. Kam jomi kiba kaputai, badenta bajuna. Ngaburam hokpa berukun hamat sim bakut, marlah wa menikong jumatat barabor junam la junam amin. And yaro try Jesus Christ junam la junam amin.